ubah dan utodong udai berubaya sya kuat ban kenri na ka WPP lada ka WPP kampat wan haka bor sensar kuat ban ailat swaya ka WPP bahkan sensar ha usnam arjar ar kopra bat unsa pece kirkom trekam jongka kalen em kumba kala kular hagini kisni haden ka jingman papat ba uba arden saphang uba den utodong ba umdai unong elam lane udkhot jongka WPP ndrai udai tang unong kersan kumta uba den utodong ulapan mi daki kentin mahami uba arden bateka WPP balada ka WPP kalawan haka bor sensa kamle kumba kala kular dai ban delit sendon ulaong ki babun ki pajba ka bri nyotrap ki vote ka parti WPP lingba ka jingken tu jong u namar ki kwa ya ka jingkela susu uba den utodong ulaong lada u delit mentai uba arden ka parti WPP kala benrem uba den utodong ulaong ru mba arden waju sarong waju khlew hagane ka video uba den utodong udang peneksan ya ka WPP bad ulaong baka jingkren jong u ya uba arden kade ka jingken tu namar ba usngau i limat kade ka jingtenju uba den utodong ya uba arden bat ya ka WPP baki dai bentrei hok nakam ta upad ba lingba kane ka video uba den utodong ula kentu ya ka WPP lada kalawan haka bor kade ban wanra mengkong ya ka CBI pante lakam ya ki ba bamsap bat ya kinong le kam snew nah kani kada pidi ban songtho yela dia lada pidei ubriu balakan riang lupa te persyang ban penbet ke jing em lajong nai ben ya ke parti BPP nai ben ya kinong ilam jong ke BPP te kam kani kam don jing bon balik ke jing kentu jongai uba arden ruba uba arden umdei ban sengau sarong kata kade ke jing kran ke jonga nomar balik sisen bang ya i umdei bang ngin susngap ya hapan kran hi ngimdei ban sengau per ngimdei ban sengau pla nah kata kada ngangan ung ipi kamdei e ka bang ngangan suang bet ba ubiang lut alo sadong Andrei hadin peden da la job kamut ule yang ida kumne kumtai te kata ka bomla bandong kade lupa ka jing maham baya kinong yelam jung ke BPP ru kimde ban sengau meng kimde ban sengau kraw kimde ban sengau he kide borobor kimde ban yarangkat kardan ban ka jing perkat jungi ubarit baria Andrei kum balong menta kamut uba arden bar kinong yelam kat parti BPP kim pat don dawi e re ie mo kim don dawi e re kim pat don dawi e kampat don kano kabaka parti kalapan Kenya ka hok jongi kebarit namar balai kade ke parti barang themai di sakani ka we kabanga ngakwa an persngotu ipi kepada barokhoj balada ka parti BPP kawan hakabor lada kini ki rurim ru mo kini ki baladon kti ha kakam bamsap lane kakam ta siali lane kakam babun jat mo kikis kiba ngi sa pending hadu mentah dengan ngaskuntu la dekiwan sno bat ka parti WPP ngidi ban priang bet tang kawe ngang suong ipi ngacu ajing mut ka parti BPP bala dekiwan sa ka parti BPP kide ban pensngeu lupa ya ki bala da ka parti BPP kawan hakabor kan pli jing khang bet ka CBI tengin ne kumbale ka parti BJP nei kamut kitu ki badon kti ka kambam sap na kiwi ki parti mensua da kijonya ka parti BJP ki priang bet Henry bantokit ya kita kikam baki kila ale hasua bakin choice parti de ban pli jing khang dai nak takda ka jingrung parti jongki babun hi ki politician ki rung syaka parti badon hakabor khnang ban yo jing yada ya kata kakam bari ya kata kakam bamsap ya kakam thok kakam syukur jongki ya kakam pendiap brio jongki kilik ri kata kasyatri jong kata ka sarkar ka badon hakabor sensyar kani ka bomla banlong kani kanang pensat pat yang i kiru pajba ki bakersan bangi kwa ta sencar khadar ka bakut baka sarkar hi borobor kamde baniada ya kinong le kam sneu kamde baniada kinong penyap brio kamde baniada ya kinong rep kenthei kamde baniada ya kinong rep khna kamde baniada ya kita ki brio ki bobam sam kamde baniada ya kita ki brio ki ba thungkam sop kamut kamde baniada kata ka jing maham kabanga ngala ong lupa ya pi kinong yelam ke parti BPP namar khnang ba ngin yapoi hakata ka jingi sko tenat khnang ba ngi kiru pajba aru ki bakersan ke parti BPP nginduk sko tho ba phile ya ka ban handrei lada phimle akumta phi aila phi sngap menti kamut phim don kano kata ka jing pli jing khang CBI te kamut ngangan ong pi tangsan snap nyo ka bot pin sakalen Tiana kata kani kadi jing kentu lupa jonga ka jing ajumut lupa jonga ya ke parti WPP
balada kino ki MLA na kiwe ki parti ki wan sno sika parti BBP ru deban priang ben tang ba deban bu lupa kani ka wei ka jing maham ki balada firong makana sika parti BBP ka parti BBP tang sunwana ka bor ka deban play jing kang be ke CBI namar khanang bandu pendu jat ya kita ki brio ki ba bamsam ki ba don kti ha kata kajing haki kes ba pero fer khanang bangi ngindup yo ya kata ka sensyar kadar ka bakhoy kublai shibon kublai jangu